Para banget kamtam iki kana samla kani ka video ka di nam ta jong fi. Panan kran ni syapang ki samla shenrang bat kan thai. Kino kita ki dak ki ba fidei ban kierno ban i no na u ne ka samla ki ba fidang yalang. Sengap ba. Ngakran ni da ka jing i da ka jingket kli bat ada ka jing IA ka jong ublay bat ka ikhtiar ka jong ublay ina hapet bai gini gisain ka baning kong hatu ula yo ula mat ne am ya jing pendim samla para banget nya kran fi ni ngam kran ni gibri jong pertai ki sngo persya ro nga kran nya fi para banget lada fil amat shisha yo ublay kini gidak fi hap man kiar lada fil dan makna haka jing ya dai ni kata relationship ka bokum kani na kan tu fi yet panya dua i ho blai yaki ai hi bang kran ka baning kom how to samla ne ka samla jong fi kila mat ne am yu Jesus Christ na ki shudan hakaniam pai wat ngau thu bakla ya ka jingdan hakaniam bat haka jingdan haka haki kenhun ba pher bat haka jingya dai bat u Jesus Christ daula dan shisha ka jingya dai bat u Jesus Christ la dan shisha ka jingka arsin ula dan shisha na ka jinglat lut i pop ngam kran ni ya o yo brio balong perfect ngam finum lap ra yo brio perfect no bab janai lut tang uji sukres balong janai ringa kran yo brio uba i shisha yo blay badan ka jing trang bat ubaya shisha ha ka jing shisha jong blay lani ya ka brio unju ni kong e fidi ban pentik kana ka ni haba pi pat ya tho ngam fi fidan ha ka relationship fidan kam man kali ni hatu fila kha arsin pat ne me kila banong manong fi ba hoi kila dan ka jing kha arsin henry kidak kin bot manong fi ubriu ne ka briu ki bla kha arsin shisha kindan ka jing it yo blay bat kindan ka jing isi ya ka pop manong kindan ka jing it yo blay kindan ka jing isi ya ka pop bat ubriu ne ka briu jong blay ki di ban la fi ban ring bakin kam bafin kam iet shu yo blay ya u ne ka ba uru ngan ong fi udai ban kam iet yo blay ban kam penlet por ha blay ban ya ka ba upenlet por fi bat lada arngot fi sngo thu e kan ngan ong fi hangta fin da shong kurem du fin wan ra ya u Jesus Christ hapadang jong fi bat kata ka jingi tho shong kurem jong fi kan long Christ Center hanrei lada fi sitang siliang nang fi yo jing penem ba uto ukham yo jing penem ba na ba fi shong kurem ba utau bri nang fi pin hab ya kalti ka balong marway a lonely road but fin snow long sha kan tat teng ru fin hab ya leng bagi jing e nga ka jing tho shong kurem pol ong lupa ba kam dei ka basuk ka jing ka do fin dang jing stam drai kan compare haba ubriu ne ka briu baro armot kidan kila mat shisha yu blay kidak ki bawi mat ba pila mat shisha ya jing ka arsin kalong ba manong fi ba fidan ka jing duai ka bari ndai ka rutin manong fi rega jing duai ka ba trang shisha man duai yu blay ba baro armot pi trang shisha man shakri yu blay kani ki kidak dan rela da ubriu na ka briu ki ong ki le man le manong fi ki pretend ki bun ki briu pretend rela da fidan do man sim ba khut ki num la ban le fidala ay day slamat ki ken sa pawban iktin bikran nakakana bikran ubriu jong ka briu jong blaken smok tanap ban kran ya ka ka balong kanjam sim ken umla ban syong sa ban yang gozeb ban kran iktin ki bamdai ai ini kran ki bam dai kum ktin jong blay tang kran fi para banget la fil adab shadow man sim wali ai baka emotions jong fi kan long carried away la ni ban sha yalam daka jing snow jong fi no pet ya ka ktin jong blay ngong fi lada usamla ne ka samla jong fi gidang dan ki addictions nagi bad habit kala man long ka pornography kala man long ka lust kala man long u kwa brai fi ne fi aku kwa brai we ngong sanget no na ta ulei dan benta kata ka jing long jing lang samla ko bung kata ngakran hangni ngong fi hadin bangal ayo jing penem ngam kran ya ka past life jong ano ngarong hamde u briu ba bed
mensyua bo mong pat yo jing penem re hadin bo blei ula penem ula sei nga ngau thu ya kata kajing koridor jong kajing long khut nang fi hadin bo ula mak ngala apply di pop ki bangala ale nang fi wai pat kajing im thamai ta kadang kren ni hadin ngam kren ni ka ai nganget bo Jesus ula mak ki ba la let no jong tin ring kren ko mubriu ba shakriu blei mata ya fi kena samla ki berang kham samla nong fi ai ka jing kan tu ni ngile ru ya counseling pet ru ka ba ka balong ba how to ulang kumno ka dan em ka jing bitar daro ka dan ka jing bitar lani ka control kan mau ka wai ka control ka jing bitar ka de ka wai bat ka control nong fi lada ka dan ka control ba fi syak control ka tar ka de ka wai ka red flag no ba hadin habut fi syak control nong kibri balong ba control ki wai ki dan ka insecurity ni kata ka jing bam smoke scam heldi neka jing tharai snew kini ki wai ru ado tharai snew ni fi ba fin let shay ru umlong la lut nyam brio jong bleng anong unum dan kata ula bet ya blei ula le ka nganong unum dan ka jing tharai snew ka jing henry un kran ya ka jing shisha brio jong blei ba fi de ban tho de ban not ban kran ya ka jing shisha ubam tiang ya ka jing shisha kran teng fila ban i ya brio jong blei ba kran ya ka jing shisha fin i ba ulang khon rei kam dei kata ukran ya ka jing shisha da ka jing i but udan em ya ka leadership quality ma among ba udai ban long perfect re ka leadership ka bolong ba udan em ke ka vision hu ba unra ya ka long yi ba nyalam ki ka jing duai ba long ba duai wa dau nyalam ru re uduai ni em penlet pon em ki jing duai ha ba pulie ketin jong blai ula ne ban hikai fi ha ketin jong blai ngam ong kran tang sha u tang kran pat tang sha un re ngakran ya karu para samla shenrang ong fi hapet ya gabriel hatukan support ne mi fi had kat ba fidang yalang mata ha ba fi shakriu boleh kadan em ka passion ngon fi naga mentaki ki wei ki para samla ki belajar no fi hapet iki ni ngon fi kawai garat flak kadai gabriel ba jaitu da ujaitu nang mampong ya kakam ayu butrai nrei la dakanu kan kakam butrai shan em long jaitu ne em ngon fi pendap penbiang ne em hayeng kemi yang kepamo la dei bandan ne em high five nong fi we high five but we hem da pisah jong ti kemi ki kepa bat dan ya e ka source of income nong fi makran ni da ka jung shan nong fi la da ubri udei ban kit ya ka yang sem dan nong fi ngabong ba finong lavish pe hap ngakran ni kena samla shenrang pe pet ya ki kentai pat ki demand ya ki long demanding ne ki em ka lavish lifestyle markan kan bai fi ada fila shong kurim fin pat khli nong la fin lah ban pendap biang pe fi dan em ka kadan em kan ka jingyala ban adjustment nong fi tek tang nong fi way shenrang let shong kurim ya kentai ka ba high five ka ba wan na ka to ka long yeng ka ba em pahu pahai ka kerdan nong fi kat bayal diu dan ka jingret ka jiksi ko barep ngong findan ka struggle ni pat ka pisah tingka ka de ka wai ka ban prai ka yeng asan katu ka kena samla nong fi kanumla ban adjust jubor hadin dakal amlien ban em ka yeng ha long sam ka ba em pahu pahai kan wan kan san ni ti kerdan ni baret nong fi kan dan ka jing kan dan ka jing nya kan dan ka nong fi kini ki hap yu pat bai kini ki sign nong fi what le shuang love is blind marriage is the eye opener kumaktin parang ko kajing iet kamatla kajing iet matla andrei kajing ya tho sham kuram ka pet mat kedar pet bai gini ki sign song fi pet ba tu dan em kajing em ka ba aurea nong fi nani kan thai ka ba aurea nong fi kan mau kini kiden ki demands hapok kam aurea nong fi kamut ba fila ya tho un lat no dan gibong daw la ya tho ban ngatun sa i no tu kam auria em thara kani kam dei kumta la dakat dang samla la daw em ga jing em ga ba auria dala ya tho shong kurim ru ka ju un long hi marka de ka jing lien bat kidan ki men sim bamman takadang wakran baham ne la yo lat lut ne na kapap nakran kum shisin bau briu bala dan ha mo ya ka jing sha te sha khom ha ki men sim bam man ngas thu bangam yo lat nre ha bo bleu la pen em shi shai nga ngasong thu ngai si ya kapap
ngam kwa shu kita na kwa im ka jing im ga bathma tinga kran e fi khana samlaru pet ba ganin rei pin shu brat ai la ka jong jing im ngakran ba samla shin rang ba kan thai wadong tang ki shin rang ki dan ka jing ko abrai ne kam auria ki kan thai ka ju hi gidi men sim ba man gi batrai kidan ne am ka prayer life anong fi ta fi pet ba hak tu ka jing im joki sha ka bari ka long ne am ka ba pa nagidan ka secret life anong fi nga aku mau beri macam ngalak juim ka secret life anong fi nganoi ngalak pan map do blay ngalak pla lada kidan ka secret life anong fi kiarno pihak keren kita gidi red flags anong fi tena mata ka buram jung blay ini kendet ngai fi kini ki points kendet ba fin jet da fidang dan kam shu ka counseling fila ban contact a Facebook ila ban ai counseling fi na mata ka buram jung blay yaro itra